ki parabangit bait bat ki parlok ki bait ngi ay kublay phi baro haga kerteng ka ba koridor tam ka jong utrai bat unong pun em jangi u Jesus Christ ngi pediang sobhai phi baro syakani ga jingai kabawan lingba ka YouTube channel jong ka balang Presbyterian Mauro haka artarik ka jong August ngin sayo ban rakhe ya ka revival Sunday kumta ha kani ka janmit bat ha kini ki tayo ki banwan ngin yo ya ka jihikai halor ka history jong ka revival bat ha kani ka por ngin kmi ya ka part 1 bat ngin sedang daga jingkeli ka revival ka ktien revival kawan na ka ktien pareng revival ya kabalashim na ka tenrai Latin revivier kabamot ban pen impat lani ban pentemai ka Bible kahikai syapang ublay ubala ban pen impat ya ki briu ki jong u sam prapusan ka dekat ka ban riu men ompen impat yangi baki briu jong me kin yo le kemen hame hagaktien pareng will you not revive us again that your people may rejoice in you naka New International Version Habakuk lenong kabalay kadakot kabaar atray ngalayo snow kajing bena syapang jong me ting ala syepting atray topen im yalaga kam hapdeng kinigisnem topen bena yaka haka jing bitar token mau yaka jing isen a but haka Bible pareng daka King James Version Habakuk lailanong gadakot kabaar O Lord I have heard thy speech and was afraid O Lord revive thy work in the midst of the years make known in wrath remember mercy Barkat him jong ka revival centenary kabalalong ha kabalang Presbyterian Mayrang hagitarik hat pra hadu arpulay April arjarn rio kalong pen im yalaka kam hakinigisngi Habakuk lailanong kadekot kabaar revive thy work in our times ngi shemru yegi jihikai ki be day bat kari Bible ha our chronicle nyo khat sao Ezekiel nong ka balay punyo ki dokhat ibe do khat sao but Joel nong ka baar ki dokhat khat ar do khat nyo but arpu pra hadu arpu kendai ki start theology ki batay bakari Bible kalong ka ayom jing tray pla jong ublay umensim bakot hapdeng ki briu ban pen khem ya ka jinglong mensim shimet ha kabalang ban pen thmai ya ka jinglong jingim haki long ying long sem baraka im lang sa lang barok kaway ki ongru ba watla ka Bible kakta ki briu shimet henre kam juan ja way briu pen ban kakta lut salon sar ya kabalang bad ya kari barok kaway kari Bible ka pauru hagi jing ja ki ba pella bad ki ba khella ka jing duai ringkat ka jing yam ka jing sad bad ka jing ya le ka bajur ka jing kelon yap ler ki jing thu pau ki jing thu lupa ki jing ruai yaro ki bajrong ka jing shad jing kanti haba shemen sim baraga snam arjan reu ki dak ki bamayan kum ga serngi u Jisu balasa narpna kabami pau ha ka ding pna henry wat laki don kini ki dak ki bapalla bad ki bakalla ngimdei ban sngotu bakla bakini kilong ka pedeng bad ka paso jong ka Bible kini kilong tang ki dak ki baharut secondary science jong ka Bible kiba ngimdei ban da pledging mutan kiba ngidei ban kam pledging mut kilong ki dak ki ba khmat ki primary science jong ka Bible kini kilong kajing kala ka bamut na ki pop kajing IT yalade how try Jesus Christ kajing pelat na ki jing di ki bakerni
kajing terang ban syakriyo belai, kajing roi juga kam yalap, kajing tau temai, ya ki long yeng long sem, bat ya ke imlang salang. Kani kajing sautio, kami na kajing batai benia kabau belehiu ai, syapang ke revival basisha. God's definition of true revival, na ar chronicle, kalunong kabanyaw, kadakot kabakhat sao. Laraki brio jonga, yaki bala khot daga kerteng jonga, kin penrit yaladi bat kin duai, bat kin wanak mat jonga, bat kin paino nagilenti bamman jongki, kum tatingan snow na beneng, bat ngan ma bigi pop jongki, bat ngan penkia yaka ri jongki. Ki start history ki shemru, bagi tu ki bala mat yu mensim bakut, kim hun ban yo jing pentemai tang yalade, nreki angnot baki weiru kin yo ega juk ka jing pentemai. Kum taki ki mensim, bania saat nagabenta ki bahayeg bahasem, bania saat nagabenta ki lok ki jor, bat nagabenta ka rihi barok ka wei. Deka neken ke bapen ki ya ka mensim yalap, bat ka bapen ki im ya ka mensim jing tre mission. Ngide ban tibro, baki start history, ki tau tarajur, ya barok ki revival kumne, hato ka penmi ne em, ya usok jangga jingriu belai, haka imlang saalang. Bar hato ka penmi ne em, ya usok jangga jingroi jangga kam yalap, bat ka kam mission. Uni ulang mauser, bala tenjuk ya ka jing seiso, jong ka no ka revival. Wat jong, kabala ja ka snem araja nriu ru. Ngidei ban sngow tu syai, ba ka revival kam day ka jing syong shit, kabami jing ki palo mensim, emotion. Lani ka jing kuwa jong ka do, penban ka day ka jing shit hem, kabawan na ka jing tray, ublay, mensim bakut, kabakersoy na syapo. Wat sngow tu baklaru, baka revival kadai tangka kubor kiwin sensationalism. Ka revival basisha kadai ka jingpen keladur bak lebak transformation ya ka bat ka judgment real bat ka bat how to mai ya ki ai baro. Ho kila ban mi ki kubor kiwin hang ne hang tai ki ba kham shon ni ki jingmut jong ki brio. Henry ka pedeng bat ka pasok jong ka revival. Kadai bet ka jing pen keladur bak lebak transformation. Kamat kabaar ka jing tray umensim bakut. Umensim bakut utray borba ban pen kendu ki breu syapang ka pop ka hok bat ka jing bishar yoknis kat reu pra. Ban thau thmai ya ka jing embreu ya ki long yeng long sem bat ya ka bala. Umensim bakut upenlong ru baki breukin syam jingkendo nakabenta laga jong ka yeng bania sa jubor nakabenta ki bahayeng ki bahasem ki balangop aga kiat ka khalai ka auria ki jingdi ki bakerni ka thok ka syukor bat ka tu ka lute ka baar ka jingkendo mensim haka revival kaya pher sibon nakabaja hagi jinseng yalap bat ki crusade hakini ki brio ki yam namar lagi jong ki pop kat bahaka revival pat ki yam ru nakabenta laki bayeng basem bat ki baet bathon haka revival arjan riu ngiyo ibo mensim bakhut u khamtrei ha bat lingba ki khenna bat ki samla lot kini ki badang haki tu ki reta menta kile samla kile rangba ngiu i hakatu ko por shibon ki hep ki barit bakia solok baki sneng wat ye ki bala rangba ru ki basyate mrau hagi jing sniu chong gani ka perthai hadu bagi ta ki rangba kinda kala ka bamut kabalai ki to ki khenna bat ki samla ki don na ga jile hadu banda kalon hayeng mani haskul bat halayeng bon sin hi ki long namar ki daw yeng kito ki khenna bat ki samla kin yai yale bat kin yai kelon hadu banda penbet lut kito ki daw yeng ngiyo iya ka snem arjan reo babon na ki balasan la rangba
ki ba sya kedau sya peni haki kena bat ki samla ki bayok ri Bible kim shim sngau rem henrei ki pediang yala ka jing bakla ki la yit bha yala ka jong ka jing em bat bon ki la kala ka bamut bat aingu yo blai ba bon na pedeng kita ki yaine haduk menta ngilayu iru yagi kena bat ki samla ki ba duai bat ki ba pha duai naga benta ki bahaye ki bahasem ki jongki bat tang shibit arbit hi ki yo i bat ki yo ma no yaga jubah ka jong blai ka bana beneng ka ri Bible na markata ka deishisha ka ayom jing tre pla umen simba khot ha ka ba ka ji sa ka sai so ba bat shi bun ki kala ka bomot para bangit ba ni day ban yai duai bau blel pa sashi sin ya ka ri Bible apdeng jangi hot mentangi don apdeng ka ni ka lockdown khnang baniada na ka jing sapret jong nu knyang jing pang repeated ne kila ban donte ki balayo ri Bible wana ki yeng ki sem ki jongki ki ba mat e ka jing tre pla ka jong men simba khot ha ka duan ka bangitei ha ki yeng ki jongi kamat kabasaw hagaji to pau jong kapto ka nigi kena yo ri Bible ki bangidang ken mau bha uji su pen pau baka wei nigi thong jong ri Bible arjan rew kalong ban thau thmai pat ye ki long ying long sem jongi namar kila bon than ki long ying long sem hagari khasi jantia ka ba e ke jongi ki bala pat la prahi phom bat ki balang ngop haga khiat ka khalai ka thok ka syukur bat ka jinglong lengkar ngila sakhi si bon teli ki long yeng long sem ki bakari Bible kala pelat na kum kini ki jing shitom ho don ru kat tu kat ni ki long yeng ki balalet phai biang shakurukom ka barim henrei kham bon ti ki yaine haga jinglong ka batamai kamat ka basan haba fishem yaki kena bat ki samla ki bayok mensim ki bi thu pau bat pho snew bat yo thia haga gsm jongki what's no pla namar u Petros hi ula batai yaka jingki ri Bible ha ka sni Pentecost dakini ki ktin hakikam ki apostol lenong ka baar ki khat khat nyo khat pra bat yikini ki kentin pat lashim kum ka jing pendap ia ka jia thu lupa naga kitab u Joel kalenong ka baar ki khot arpu pra arpu kendai ti kan jahadin kata bangan the buk yalau mensim halor ka do baro baki khun shenrang baki khun kan thai jong pi kin ya thu lupa ki temen jong pi kin po snew ya ki jing po snew ki samla jong pi kin yo i ya ki ji thu pau barhalor ki shakri shenrang barhalor ki shakri kentei ngan the buk yalau mensim ha kita gisngi ki donru shibun ki nuksa jongga jingyo ri Bible na ka Bible kat bau Petrus sudang duai ulangat ka jinglong rengai ha u bat ulayo i ya ka ji thu pau ki kam ki apostol si Paulanong ki khot khandai hadu khat wei nang tapat upol ru ya thu syapang ka jing poi jong u sya paradise ar korin lenong ka bakhat ar ka dekat ka basau u yonis lei ulaklon sbak kumubayap jing pan pau iwei lenong ki dekat khat nyau khat pra bar ha ka jing khat bapla yau Isaya ulayo i yau blai ha ka buram jong u Isaya han rew lenong ki khot iwei hadu nyau kum tangila ban pediang hun mensim ya ki jing itu pau ya ki jing shem ya ki jing kendo ya ka jing yo ri Bible tangba ngi deiru banda husiar bat banda pet bha ya uso jong kata ka jingki Matthias nyau lenong ki khot kan rew do arpau bat iwei yo nis kalenong ka basau ka khot ka banengkong ko have ba it what nget igimen sim baro henrei to pin tunju yet ya kita gimen sim laki long na em na oblay na basibon ki nong yoto lupa balamler kila mi no shaka pertsai
Kambun sin hi ki jing shem na umen sim bakhut kilong ki ba jai jai bat ki ba suk bani salok lada ki briu ki yeshem how men sim ailat bakin yeshem shipor ailat bakin don hakatuka jing yo thia ka bakin jaman sim ka jomki wat kerki ban kersiu yaki ndala dei por kersiu yaki da ka ba duai mdei da ka ba kinyo jubor Laraki yo tia haskul lani haying lani hajaka pajba kan bhaban raeki haka jaka ka bakerpang lani ka kamra ka bakerpang ha ka bafila banya sulok bat duai latlut naga benta jongki ndakila kepat ailat bakini atu igi jing shem ki jongki bakini atu igi jing yo I ki bakan jaman sim ki jongki keliru lada ki don kanu hubor kabau Jisu upan pawa ki ngakarani kini ki para bangit bait namar ngiyo sngote ya ka jingki revival hakikat to kat ne ki balang hakikat to kat ne ki jaka hakiri ki jongi ngalayo I dal ki jongi khmat ya ka jingki revival menchem snam ha ka balang presbyterian padu bat kumju ru kadon ka jingki menta haki yeng ki sem Chongki para bangit haka balang nong saulia kumju ru hakikat tu kat nigi balang kiba syarum penur sla ublay umensia bakhuj utray pela hapdeng jangi wat hagi nigi sngi kamat kabanyau haka revival ki jing shemensim kila ban ya per iway na kaway ka balang syakaway pan Ngiyo I haka snam arjan riu badon ki ba mat yaw mensim bakut haka jingki majur kum saw kidon ki waipat ki ba mat yaw jai kum kawak dut kini ar kilong na ujo mensim bad kini ar kim day ban bishar iway lani ban penksan ya kerukom jing yo revival Henry kini ban buram markel yang bad ban ya trailang namar udai ujo human sim ubatrai hapok jongki kumbaki don shibun ki jing ai chong men sim bakut gifts of the Holy Spirit kumjo ru ki don shibun ki jing yo revival ha kabalang ki don ki kena bat ki samla ki ba itenat ya ka jing yo revival jongki wei bat ki ba perto bot ya ki wei ngakwa ban maham ya pi ki parlok samla bagi heb ki baret bangim dai ban pertu bot lani pertu jubor ya ke ai ka baki wei pat ki yo namar kene kan plilat yau mensim baman baun yalam bakla ya phi kamat ka bapra ailat begitu ki bayo mat yau mensim bakhut kum ko saw bakin duai bakin ruai bakin thapti bakin shat kemen how try namar kata ka jingki kala jur hadu kata longkumu pressure cooker ubala kluj bha amla ban baharu ban set kop rede ban aila bakin penpau ya ke ai bagi shem ha po jongki kinong sharai bai he jongi kimdei ban shapting lani ban artatin namala daga dei shisha ka jingtre ka jong men sim bakhut kini kinong yo revival kini tray lang bat ka balang kin ko ngu ya phi bat kin yat kat kum ka jing pen bet ngide ban kin mau ya ka jing maham jong apostol Paul ubaong wat penlip no ya umen sim iwe Thessaloni san kat kendai kumno bagi penlip ya umen sim da ka ba the peja lani penram ki revival sanar pau bat da ka ba bam jaklut lani shu pediang kulmar ya ki ai san arfuwei Sengap ngan puli iwe Thessaloni san arpau wat nyau ben ye gejia tu lupa kabamut wat the peja san arfuwei pat da bishar ye ki ai baro bat scam ya kata kababha kabamut wat bam jaklut kamat kabakendai kinong syarai ki rangba ki longkme baki samla rangba kini ban yalam hakmat egri bible hakarwai hakaduai bat hakajing selok kum takin yo egajing shania upat ba uban ko ngo ba ya baro kabaki ong bun sin ki jing pen ki jing pat ya pra
kimi habaki nong sarai ki penjengai yala di negari Bible bat ki tharai ban su hukum bet yo pat ba ken mau bagari Bible kadika jingki pat ba lanika movement kamdai ka seng lanika organization habaki nong yalam organization nakabalang ki penjengai yala di nakari Bible movement upat ba un kentat yaki bat un bot yaki wei pat ki nong yalam dai kaniken kaba plilat yaki nong shim kabu nashabar kabalang bakin wan kring yaki kun jong kabalang daki jihikai bakla jongki kamat kabashipau hakari Bible umensimu bleu yat hakmat bat mangi kinong syarai bat kinong yalam ngibot nadien jong u dai umensim uba thom yaka rai dam uba penkendu yaki breu bat uba bethat igi jingte jingkum jong soitan kabenta jongi pat kalong ban lum da kabasuk yaki jing ot nagalengka bat ban penpoy yaki syaka thiar ka jong utrai kabalong ka balang tangba ka dawaru yaka jing treshitom bat ka jing len ladi nangi bangin pelut por bangin du thiak du dem bangin ye selok bangin duai bangin yalap bat bangin pensyai yaka gospel haki breu kamat kabakal kari Bible kamde ban kut tang ka jingki mensim lani religious ecstasy hendrai ka deban donru ka jihikai ktien ublai lani biblical teaching hakari Bible kabalaja ki snem khat kendai spa san hadu khat kendai spa nriu nyeu ki missionary na Wales ki la yai ban ya ka jingdon kam joga jihikai ya ka ktien ka joblai namar baka Bible kalong ka pedeng joga jinget Kristan bat ka tenrai joga jinget bat joga jing shemen sim jongi baro bat dai ka niru ka bangi yai ban shi yai ban hakari Bible kabalaja hakasnem arjan reu bana lor ka jing shem ka jing kendu ka jong pi na lor ka jing ki men sim ka bangi aingu yo blai pi de ban yo ru ya ka jing besar na ka htien ka jong blai khnang ba an pen so thiet ya pi ha ka jing shisha bat ka jing kai shong tan rai jong ka htien ka jong blai uba im ublai un kur khu ya pi para bangit beet bat parlok beet lingba kani ka jing kai kabangi lala ban ahay kani ka por ngin sa bateng pat hagani ka tayo ko banwan syapang ka history chong kari Bible ublay kur khuyeng ilang baro nakabenta ka buram ka jong u amen ngin ye duai ublay bok pau chong i bahabeneng ublay bala ay yang i kari Bible ngi ay ngu bangi yo iya kani ka jing penki ikimen sim ki jongi hakini ki tayo shua jong kari Bible Sunday bankan mau ye ki jingle pla ki jong me ki por men shua bat banduai ba sashi sin men ayu men sim ba khot ka ri bai bala pedeng jongi bangin mat ye ka bor ka jong me ka ban pen immi ki balang ki jongi ka ban pen immi ki long ying long sem ki jongi ka ban pen immi yangi shimet da ka bor jong men sim ba khot na lor to sha skor ki jing duai jongi ko trai ye kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ka jong utrai padu nong pen em jong Jesus Christ amen.